Kasnong mukro kabala pau baha hakilat pathai kubor na gajingsha thambor nakapor shakapor hagibor Assam khamtam lele hadin gajingsha siat yap sanngot kirang ba na kate kasnong hagibor pahara klau kate gajilla kabala jia hak step jongka arpu ar tare unai wing araja arpu ar kala shimya karai ban omya shimbenta hak election MDC Sajante Hills Autonomous District Council kaban salong hak arpu wai tare urampang araja arpusan Kedor bar snong mukro pelun. Hapo kejingalam uba kitlang maskot wahe snong. Uba Precious Star Sten Secretary. Chilangki Pawa Chairman bat uba Kalbinos Dekar. Advisor. Akash potri ukula lengkot araja arpusan. Kila lek pentip show Deputy Commissioner ka West Giant Hills District. Makino me shimbenta hak election MDC mentaus nam. Namar baka snong jongki ka yai mat ika jingsha tombor. Nakapor syakapor hak sorkar Assam. Yakani karai ki ong bakila shimla ka dorbar ka bakila penlong ha ka khandai tri ukala lengkot araja arpusan ha ka bakila benrap bak jing thambor ka Karbi Anglong Autonomous Council ka kentop nadu ka jingwan ra ki jingtai bian kentop ka Assam Forest Beat House ka jingshna surok jubor na kli sanaro mukro sha omla phia mukro bat ki wei ki bala jan nadu ki snam baladam Kilapan kan maru baka jingja do sangot kiban simbrio haki kuli ka Assam hadu menta kimpat yo jing bishar hok bat kipat ba ki im daga jings air mensim hak jakala jong hasnong watla nakapor syakapor kasnong kalapan sngoi ki jing e ban yo jingada hendrai ompoi shai Kumta kila ong bakane karai boycott election kadai kum kadak ban pen i syak sarkar bat ka parthai ya ka jing e kasnong jongki halor kene karai jongki lada ka sarkar ka don kam yakran na ka banta ban weng ya ka boycott kila ong baka hab ban lej yakran bat upat ba kasnong ha ka dorbar pelun Nilai pelong ya ka dorbar snong pelun hibrok kawai hakaba borok na kinong snong jong ka snong hibrok kawai kila ya don kila ya simbenta hakane ka dorbar pelun bat da kawai ka sur ka rai jong pajba kala mi da kawai ka rai ba ban boycott no chisndon ya kane ka election MDC jong nesnem arjar pesan cha ka Giant Hills Autonomous District Council kadau jong bami kane ka rai ban boycott ikane election kidon santali kidau halor kine kinong rim banangkong ba kuman supentip hangne ba ban pen kenmau ya ka e ka ba ka jingthombor jong ka sarkar Assam da ka ba kalale jubor ban te jubor ya ka to ka forest bit house jong ka Assam badon ha kli sanro hapo uput usam hapo snong hapo ka jaka jong ka snong bat nadu kito kipor bakala te ya ka to bit house jong ka naman la kipor na liang jong ka dorba snong kala de ban pentip sakibor ke badai pe jong ka sarkar bat haduk menta mane ka ne ka bit house jong ka ne ka sarkar Assam kala te arsha kumban syukun mau ba ka to ka ka jingjia house nem arjar puar na kaliang jong ki upat bur ubala kibitar ka to ka jingjia kala le thang ya ka to ka bit house jong ki ke badan hang to badadin nang ta hadin ka to ka ne por hakito ki por kala teno arsha menta kila deban snai kila teno chisndon daga building ke baskem hang to bat hakito ki por na kaliang jong dorba snong kala dep hiban pentip sa wachak office jong u chief minister jong sarkar jongi hendai hadu menta pat ka to ka jingte jong ka kala long arsha menta bat ka poin ka ba ari kalor ka nong rim ba pan boycott ka ne ka election ka poin ka ba ar ka long ba ka jingthombo jong ka sarkar Assam da kabala kala shna yo surok hakito kisnem arjar arpu we arjar pu ar kala shna yo surok na kato ke chakana khli sna ro na po snong hadu ba mi chete sa umlapia jong mukro baka hakato ru kipor na kliang jong dor ba snong ro kala dep hiban petip sa kibor jong ka sarkar handrei kamla na liang jong sarkar na liang kibor jong sarkar kimla ban telakam na kimla ban khang yo to surok baka sarkar Assam kala shna bat ka poin ka balai hakalor konong rimba kumban syukun mau ke ega jingjia ke bas nyosi wa ka ba kala shno ka ba ka haka arpu artrik jong menai khatwei jong snem arjar puar ka snong kala du e ya sangut kimin sim briu bat haduk menta ka to ka kes ka to ka jingjia hang to ka jingjia pusi haduk menta ru ka jing bishar bohok na kaliang jong snong kimsem layo bat ka poin ka basau ba kadau bangi na ka dau ba ngin boycott ikane ka election MDC kolong ba hakito ki banai nombar jong snem arjar pusau kane ka sarkar jar Assam kala sedang biang banle kane ka jing thombor jong ka da ka ba kala snai usrok bar kala pen klem ni ki klau kala thom jubor ka klau jong snong badon hasalang mukro bat hakito ki por ngela depan pentip sakibor badai khmi jong ka district administration bat wat sakibor jong badai khmi cha shadu cha ka sarkar jala ka ba ngela haka laitrik jong banai bakhat arjar pusau ngila depan ye kenduk yu wat yo chairman jong ka wat yo ngila depan ye kenduk yo
Deputy Chief Minister jongi bade chairman jongka regional committee ban penbe jaka kamput kamsam hak berdi hak pedeng jongka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya jongi bat hak to rujuk singi la yo rubani kendo ya Preston Tensong Deputy Chief Minister jongi halor ki ka security halor ka jenon kam jongi ban penklan ka bor pulit hanrei hadu mentaru kato ka jing tebe an ka jongki kato ka jing le thombor jong ka KAC kadang yaj be sai na kaliang jong sarkar na kaliang jong ki bade keyboard ki bade ban khmi ki bade ban page hak sarkar jongi kemla ban pensenge kato ka jing ya kane ka jing le jubor jong ka Assam bat sakawer kunong rimba hadu menta Ginong song senong jong senong jongi nia im seir nia lej beri le langkah ni im haka jakala jong haka jing seir ke jing ting ke jing smith bat halor kene ginong rim halor kene kisan dali ginong rim ba menin ke sengi ka khandai trik beraman kong arjar pusan da ka wei ke sur jong ke senong hiborok ke wei ke dorba senong mukro pelun kalami da ka wei ke sur ba ban boykot no cisundon ya kene ka election MDC jong nisnem arjar pusan jong ka JHDC halor ginong rim ban pen se ke partai ban pen kamtam ya kene council bari ke sarkar hiborok ke wei ba nimdon kam bani simbanta hakane ka election hakaba wat ye tang ye ka hok jongi kamtam ye ka district council ke badai pej ye ka khendeu ka siap badai ban yada ye khendeu ka siap ke jongi kamla ban yada nakata ka daw ka mi na ka wei ka surba ban boykot na sisndon ye ka election MDC kane ka dei ka rai bat ka sur jong ka sur jong pajba jong dorba senong bat ka kerwok ke basai na kaliang jong dorba senong na kaliang jong pajba hibrok ka wei jong ka senong kolong ba hoi nyesnyau tu bahkan sedon ke jingi kren ladadon ke jingi kren ladadon ke jing peseu tu na kaliang sarkar na liang dong ki bor badai pej ka kerwok ke basai ka long ba ki habej ban le kren bat ka sur jong pajba na kaliang jong ngi kum kinong ilam nginom tre shu ban kren bat no Henry lada ke don kono ke ba ki kwa ban kren ki habej ban le ban kren bat ka sur jong pajba kata ke de ka rai ke ba mi na ka dorba senong ke balai long menin ke sengi ka khandai trik peraman kong arjar pusan ngi ki nong senong jong senong mukro phila tip hi bala bun ki bala debiap la cha siat la cha peniap ha ki bor jong ka Karbiang Long dan ki briu jong ka West Karbiang Long te ki ba sha bom sha sho ru ki bun ba tang ba hadu menta ka JCC jongi kumjur ya ka state government jongi kamla ban penbej ban sop yang ni ka jinge te na kata ka daw ba ngi boykot ya kene election ru ngim chu ya boykot kumto Henry ngi don ikinong rim te na kata ka daw ngi kerpat bat ngi pentip ru sak sarkar bat sagi sak berthei borok kowe ru bakan yo sngew ya kene ka sur pamta ka sngi khnang ba ka sarkar kan le ke budon kam te na kaliang jongi balengi boykot ya kene ka election boykot ya kene ka thebut jong ka JCC mtau snem namar ba ya ki kot gislahi kelan holding ki pata bat kamju ru ya ka map jong ka senong hiborok kowe ka isu no maka Henry habadon pat ke jing e jongi hapok ka senong kam le e lene ka le nangim tip tang ba ngiyo i ba kumba ya thu u secretary jong senong mentan u ong ba nengi ki kendu ba kalong ka kijinga jongi ba ngi don hangte kalong kine be kumju Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya